Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, kaba la ïoh jingtip halor ka jingshah beh kam jong uwei u samla Khasi uba trei hapoh kawei ka jaka die jingbam ba la tip kum ka HF, kaba don hapoh ka phyllaw jong ka Nazareth Hospital Shillong, ha ka 25 tarik u Lber 2019, mar mar ka seng ka la leit ïakynduh ïa ki bor pynïaid bad pan jingpynshai halor ka jingbeh kam ïa une u samla Khasi. U President ka HYC Nongthymmai Circle, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u la ïathuh ba ka jingbeh kam jong ka HF ïa une u samla Khasi ka dei tang halor ka nongrim ba u pep trei, wat hadien ba u la dep pyntip sha ki nongpynïaid jong kane ka restaurant. Hadien ka jingïakren sngewthuh jingmut, na ka liang ki bor pynïaid jong ka HF, ki la bthah ïa une u samla ba un bteng biang ïa ka kam, bad kyntu ruh ba la don kino kino ki kam ba kyrkieh, u dei ban da pyntip janai nangne shakhmat. Hadien ba ka la don ka jingujor na uwei u samla ba kyrteng Bah Skhem, ba shong ba sah hapoh Nonglait Nongkwar, ba ïa mynnin kine ki management nangne napoh canteen ki la beh kam ïa une uwei u samla Khasi, na kaba ïadaw ba u la pep bun sngi. Hynrei katkum ka jingwad jingtip jong ngi jong ka seng Khasi, ngi la ïohi ruh ba ki don ki bar jylla kiba la pep bun sngi ïa une u samla, kata ka don uwei u arngut u dei u head cook, uwei u dei u chef, kita ki don hapoh ka leave mynta ruh, ïa kaba lehse ngi ïohi ruh ong ba ki la tam pynban ma ki ïa kata ka leave ban ïa une u samla Khasi. Te hadien ka jingïakren bad kine ki bor pynïaid jong kane ka Air Chef Private Limited kaba pynïaid ïa kane ka canteen hangne, ngi la ong ba ïa une u samla dei ban thung kam biang kumba trei baroh shi katta, bad dei ruh ban pynbiang ïa ka tulop ha kine ki sngi, namar ba une u samla u la pep, ym dei ba u la shu pep kumto, hynrei u la pep namar ba don ki daw ïing ki daw sem. Kumjuh ruh ha ka jingwan jong ngi ka seng Khasi ngi sngewphylla ba ha ka jingwan tohkit ka jong ngi la lap ba kane ka Air Chef Private Limited kam don wat tang ïa ka trading license ïa kaba ka dei ban ïoh napoh ka tnat KHADC, wat hadien ba la dep ban plie shi snem mynta. Kumjuh ruh kine ki nongtrei kiba don hangne kim don ïa ka labour license, kaba long kumba kim kheiñ snap ïa ki bor jong ka District Council, namar ba ki long, namar katkum ka jingpeit ka jong ngi ki don tang kita ki kot ki sla kiba dei napoh district, napoh Deputy Commissioner. Lehse kaba ngi tip shai ba ka dang khrat hapoh Sixth Schedule area. Kumta ngi la ai por ïa kane ka company ba hapoh ar taïew ka dei ban pynbiang noh mardor ïa ka trading license bad kumjuh ruh ïa ka labour license ïa ki nongtrei bar jylla kiba don hangne. Bad lada kane ka company kam lah ban pynbiang ïa kine ki kot ki sla hapoh ar taïew, na ka liang ka seng kam banse ban wan bad ban khang tala noh ïa kane ka canteen jong kane ka Air Chef Private Limited kaba don hangne hapoh Nazareth. Kumjuh ruh ngi kwah ïa kawei ka ban kyntu ïa ki bor pynïaid jong ka Nazareth Hospital, ïa kaba burom ïa ki bor pynïaid jong kane ka Nazareth Hospital ba hashwa ba kin ai ïa kano kano ka tender, lane kin float ïa kano kano ka tender sha ki bar jylla, ki dei ban da tih bniah, ban da tih bniah shuwa la ki don ai ki kot ki sla kiba biang. Namar ba kane hi ka jingbym tih bniah jong ki bor pynïaid, lehse kan nang pynshlur shuh shuh pat ïa kine ki bar jylla ban kin wan ban khaïi ban leh pateng hangne hapoh jylla jong ngi, kaba lehse ka la ktah pat ïa bad ka ban knieh ruh ïa ka kamai kajih jong ki trai ri trai muluk. Liang ki bor pynïaid jong kane ka Air Chef Private Limited ki la kular ba ïa une u samla Bah Skhem ban thung kam biang kumba long baroh shi katta, bad ki la kular ruh ba ïa don ka jingkren ba une u samla lehse mo, ym dei tang une u samla hynrei kino kino ki para Khasi kiba trei hangne, lada ki shim leave, lehse ki don ka daw ïing daw sem, kane ka company kam dei pat ban pressure ïa ki, lane ban ong ïa ki ba phi wat nym wan trei shuh, hynrei ka dei ban burom namar ba ki wan hangne ban seng kam seng jam, ki dei ban wan tang kum ki nongseng kam seng jam, ym ban wan leh trai khlieh hangne hapoh ka jylla ka jong ngi.